Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877. Kanya Trap Aceh National Movement lani HNM Riwar Mingi Circle hapo kacing alam uprezen ubah syai bondong rum ringkat kit kod jong ka Riwar Mingi Circle kila her jireb ek surak kabah than purusla hagash nong nong so phan no wet kabawan da skim PMGSY pelapen trade da contractors miti map sila bupang kaseng kala bakajing mutre ke surak ringkat chedut temar ke bajrong komban 0.4 kilometer ke ajar rathai bat kijingking ru kila ajar lapra bat peitlio kabala banwanra chingma ikinong let nangwan hakate kathan kentob yakashnong nawat nong sophan lingkhat pat kiwi kishnong kibadan hakate kathan ho pinan kana surok wa ya chu snow ba din ja ba mo snow kanan ta te na kali ma fi ni nei nok bomut ni an be sa mahaba ang tan ke mahaba la pang gitar no ba snow e ya din ja ba snow để nóng bạo ấy. Thế là cái ma phi hu phi nần cái liền cái. Ang phi nần ho ya tang sir bungi repair no tu kon. Bani ubah ya dabri ubah. Isong kali ho phi em cái dòng để như phi. Te cái kali ro la cái bang bakla hay dòng ya dòng ti baka. Las na balak ke suang. Kemudian armet ria ten la jan bakla la bread mau ria phi. Las na balak ke suang. Thì cái chuyện này tin tên là ha trong mà bảo tengah tay ke Kit kia apa na phi hu phi nần cái hapor ba kit kia por ba na phi jenjar manu jen haba bagi kia snow float nan tu jenjar ba de nong ba ta de nong ba jenjar phi la lut na snow float jenjar ba Abi đây betul jengking phi snow kumno ba. Kong betul kita pay tleo kita. Oh tu jengking style. Ada perbayat shooting so ini ba kalau atlium tu ada perbalut tu tentang jenjar snow ka ju kapor balong tu vice president jong ka HLM ron mi yak pau ka jing snow khia ka bejur namar ba ka jenjat ka jing thai ka surok bagi belak su benikran ngat ki ba rebon ki ba ujor ni kasek tegi bansi pagum kasem ta kaseng iwan bejingo ban delap sisa lai jong khmat he ka jengjot jinglor kana surok ka pelat adu kata tengi kirpat yaki bah bor ki pakam halor pakai sungpa ban lek merdor ki kana surok ban sena kana balong ka jing mentai yo pat ba jong na kathan hi bar oi publisi bo Jong ka HNM Riwar Mingi Circle na kapor sa kapor ni penpau ko jing sengukya habide bat ki lenti ki sengken habide bat ki surok kamtam ngi lo isngau ba I ba perston isej ong ya kani kenten lada iyaj hakal lenti bat ka surok basniu isngau kumban mi snyu batru isngau ba kumba u breu ba phong ya taka sut kabut kat ba ya ka petulun jung upat kalong ba pe na jingshong mi tot slide na jingshong kumta ka jing sakhi jongi menta kani ka sengir kani ka no pai sengir ngi I chai kadar ya kata ka jinglong jingban jong kini ki surok habide bitu jingkeng I la pe thleu la long tot slide bat yu iro ya kini ki jingkeng ki bala shu serdep daki dieng daki dieng ki ba shu pom na sini sa klau sa yu sini po ki bri jong kini ka thanyi te ni penpa ko jing sengukya habide bat kene bat kamtam habide kontraktor ba kiwan kini jing traitor ti man kapor habang ipej nadu kate ke surok menring kabangi la let jurip pan hakade ka kindiat tayo bladap te ngilap susu ya kane ka jing torti ba kaju I ka scheme kari ka PMGSY hi ka ba pentrei ya kini ki surok ki bangi I menta ila kho player lut bat ngimi I rong isu re haji sha kani ka surok kadang hapo ka maintenance haji sha u kontraktor u ba pentrei ya kani ka surok ula deban maramot mardor bat u deban repair no namar belai ba ka kta ya kayeng jong ki nong snong wat ong ba tang ba kadi ya sa nong kendong pinsu I ben
บัดชูเข็นบินบากิมละบันเลยชูเตรตังเด็บรุกอมบัดเตรตังบันชูโยนงนั่นเองบันชูโยกับพิซานามันตาจงกีชิมัดเรย์กันได้กสุรกกับสรการกมีฮีกับไอนามันตาบันมันตัวกีปัจบะจงกับทันบัดอมตังหากันนี่กับบริวารมีงี้จงงี้เรย์กับกันทุบรู้อีกี PMGSY บลาเป็นเตรหักเล่งกับบริจงเหี่ยวทรัพย์หักเล็กกับมีขลียฮิบรอกเอาไว้งิสเงาบันเป็นเป้าก็จึงสงบเขียกับบจรบะนักเลี้ยงจงกับสรการกำได้บันชูเครนตังกักเตียนเรย์กำได้บันเละรุกิกรรมหาบิได้บัดกับจึงเครนอีบะประสตุนกันเป็นกันมาเบียงบะอีเป็นเป้ากันได้กันเตียนอีองบะกิโนกีคอนทรัคเตอร์กีบะเป็นเตรสุกียากิโนกีสุรกMardor in I blacklist no, na di ban I blacklist na batay jong ki ne ki kontraktor. Ngi pat nakaseng H&M reward mingi circle ngi penpau syai hang ne ba yakine ki ba traitor tiro la dai ban I blacklist no yakine kontraktor ki ba pen traitor ti ba chu kwan ben toy simet ban chu ong no. Dre habi dai ba kine ki jingkeng ro ngi ban sai sen mar kalong ka jing men sao habang ngi pech bat ngi yo sngo na ka jing ut jing nam jong kiปัจบะนงชงชนองจงกันในกระทานบ่กะละอีมาเช้าบันยัยนะกันในกระจิงเก่งมากระจิงไปเที่ยวบัดกระจิงสันตอร์จงกากะบลาชูสระดับเด็กดีกิเซจบัดกิบลาอีของแรงของตัวตุกิเที่ยวกิบาละไปของตัวกระจิงเก่งบัดงี้นะกะเซงฮีอีเป็นเป้าจงสงบเขียบ่นักเลี้ยงจงกะดิปัตแมนนักเลี้ยงจงปิดบอดี้ดิปัตแมนกะได้บันซิมเขียมาร์ดอร์ฮับเดย์บัดกะได้บัดกะได้บันมารมดเนาะมาร์ดอร์เล่มกุมตานักเลี้ยงจงกระเซงH&M reward mingi kanum shong klikti bat kan sale ya ki da ka wei ka senjam ka ba kham ting bat ka ba kham jam te habide bat kan ni ka surok ka ba ada pentre ka de PMGSY hi ka ba hap ka ni ka snong no wet ru ngai i marsin kut kan ni ka date of maintenance kala kho player lut i don rong shu kan diat ru re kini ki e bor khoi ki pen pau ba ki jing pentre torti ya ki skem pa per habide bat ki lenti ki sengken ki ba hap hapo ka bri new trap hi bro away ngim kwa shu ni sakpat ba ki dang jia kum kini ki ki ba ngi kum ka seng bat ki pach ba hi ki pen pau ko jing sku khia re wala katar kim la le kim don ka ka lat ka lenti sai ban lek sai ban uot hen re na ka liang jongi ka seng ngi sngau khia sikat dei ba ka department hi barabor habaka snai kini ya gino ki surok khamtam kat ka PMGSY kadai banda pek benia hakata rukom ban pas ya ka surok chua ban pas ru kadai banda pek baha la kala biang em ka jing tre kala long puran em ba kala scam em kat kum ka jing pen tre te habide bat kade ngi kerpat na kaliang jong ka office bat ki upsar ki ba dei pek kum ki SDO ki ba wan jurip let's say haga field work jong ki kontraktor kim dei ban shu pas ya ki surok khamtam ba ki ba shina turti ba ki ba stang kum kini ki surok ni ba ki stang ba lalong ba siang tang da uma dei shu ba siang rong te habide ba ne ni kerpat sai sen ba na kaliang ko office ka dei ban sim khia mardor ban na kaliang jong i ba prestun tin song i bidei ru i hagju ko por i deputy CM ba i dei ban kami benya bat ide ban da examine bha habide bat kene ka jing pentre ya kini ki PMGSY namar i na kawe ke jaka tang ki jing complain sudah ki paj ba wat ngi ru ngila thai teng ha ke jing sya complain ya ki paj ba kalong kumta ka surok kala dekut ka surok kala pai thleu ka surok kala kho player kum kita ki ngim kwa shu ban yos ngau nang ne sekmat bat na kaliang deputy CM ru udai ban sim khia mardor ba udai ru haju por uta menteri badai pek ya ka pidludi ya ka habide ba ka tanat surok habide ba ki jingtai te ikerpat ba idei ban sim khia mardor habide ba kane mdei ban syukran tang ka kten ba da ka sneu ko surok sneu ko ban hap snyu la ne sneu ko ban mi snyu rei ngi ong tang kane ka wei ba idei ban sim khia ba da pi hap snyu ne da pi mi snyu ngim tip rei ka surok ka dei ban long ka bet ka biang da mata ka bha ka miat jong paj ba na mata ka yai ka yeng